important destinations as well. Kador barmang tingka jongka GHEDC kelas dang mentakasni. Lajit klem kanu kajing persya yau ba head pot mi kum deputy chairman batmai jongka council. UCEM jongka GHEDC uba ti siwat ulawanra ia kamang tingka ringkat ka deficit kablong khatar point pra khandai klor tingka. Kani kamang tingka kadon ia ka estimated receipts kabalong shispa khandai puar klor sanlak khandreu hajar tingka persya ia ka estimated expenditure kabalong arspa sauklur khandai psaulak sau pupra hajar laispa tingka. Ulaong susu ba kadaw jong ka jingduna pisa ka kintup ia ka jingkiu jong ki dor jong ki ying nakadaw ka jingkiu tulap ba sisin sisnam jong ki nongtray ka jinglut kesan ka bami na ka jingsiu ia ka area jong ki tulap balakiu kabalong saupau nak shispa jong ki dekat bat ki nongtray na lor kiwe-kiwe. Kaying bishar High Court jong ka Karnataka. Hini kasngi kala kentat ia katuk ni ki jingker